Parlok Baro, Dakane District Sports Officer Ribhoi District Nongpo, Ulapan pendapat baka Ophis Jong U kan pelong biang ya ka grassroots football training hakaleng ka district kaban sedang nadu ubnai Julai R RPR na kabenta ki kena shenrang mat kentei ki badan riu hadu khat ars nem ka arta. Ya kane ka program on pelong ha umsning center Bhoi Rembong Roy, Nongpo, Jirang, Bernihat, Mauhati, Batha Roy Advanced Center. Kumta labatha eki khana ki badan jing temu bani shim benta hakate ka program. Banlet ban shim no ya ki registration form na ki te ki center. Ne ha office u district sports officer Nongpo. Bat ban penpo ye ki form bala pendap ha lane shwa ka laipo terek ubnai banriu R RPR. Hublei Shibun.